Nagabenta ki kubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Bo hakabede bat kajing bomyo bat ya kajing sliu bok kajongi kum kajai penrio ya kabangimyo ya kinong yalam kibadon ya kajing kliklik te kumban menrap kendiat hakabede bat kajing penpau na i Dr. Kara te kaladon ikap hakipor kabang adang kham samla idonro is ketri jong ka dorbar shnong mopat kaba hakipor basdang banwan kini kita development lagi umsau kabang ini jukot agar ka shnong bar ka time ka jomi tini buk kibabon kijin persyang kabang ini ai persyang ya kabang de kapin kan mau yang ay kawai ka incidents bat kapas ngosi kalong habang ilek ya kabalong ya ki chief minister lali ya ki minister iyo kalong ba juda dangdon bor mapisia kidei jong ka central government. Na kiwi jela habaki wan ya kaban visit hapo negrems kiong banamar makakarteng jong ka negrems karakin thup ya baro ki jela ke badan hapo northeast. We have the right and you cannot deprive our people. Baki beriu ki jongi ruki hak baniyo ayah gajing mentoy bak pinom la ban kentai yaki dehenre ya kum kata ka kentin ngam patsim la yos ngau na kinong yalam ki jongi bakin penmi ya kata banong bakini ki institution ki bahe ki bakrao ki badon hakani gari ka bai ke jongi bakadon hapreng jongi bakadon haka kendo haka siap ke jongi ba maximum ya kembali dan kam banyo ya benda kita ki sembo jing perkat bangangai kam tam ki samla jong chnong nginyo ya tasrutunat sibon agar kila ya kami lenti ya kaban yos ngau ya ka kubor ka executive committee jong nasional maka dorbar hi baraboy i priang subhai pi doktor ban pensyai bat kumjuru ba kum ki nong shnong ki bai ki jonga babon ki kli yang ba i doktor ringki isa syai ba dengar ngong ngaktif kasur ka bothan ojo shoujo kaju shigajo kata ka politics ka bagi break iklan shwa baga VPP kampami denum dai papa denum dai na kham so mo kham so tunap banyo snow ka sur kata ka long ka jing sisa papa bat ka snow tunap thalong hai tai arsnam jong ka jing ya danti ka jongi mantau papa usang ban snow bagi dan kam ya ka politics ka katkum ka sandor ka joplay ka politics ka barang ka jingkit kri ya ka minta bat ka shai ka politics ka ban sandor ya ka ri ya ka chat beliu ya ki ching ki try ki mat try kam ki ba pher naga minta ka lawai jo ki khod ki khti ka politics ka badon haka ya ka jingkit kri ya ka ban kentiu ya ka ri ya ka chat beliu ka politics joka kwan shibat ka kwan mentoy kata kamdai ka politics ka jongi ka voice of the people party ka politics ka jongi ka dei ka bomdon haka ka jing bamsop ka bomdon haka ka jing yoshilem khmat ka bomdon haka ya kata ka ban le da ka bor ka bomdon haka ya kata ka ban shoot penbi yo pa ka politics ayu ka pangilamat pagpa ng makisnam barok brodet no ka politics ka pangimat ka digataken
kabawan su pai ba shisin hagas sansnam kaba penbet yu pai ba kaba tet yu pai ba kaba pen yardor ya kalong breu man breu bat kaba kolar kumo kam aswa ya ka beneng bat ya ka khendo pai ba kata gari ka politics su kabla pen yar ya ka jala bat ya ka jat breu jongi sagit penta ki ba shatrai tu badai nomor kata-kata don't come ya ka ban khalepat ya kata don't come ban le ya ka bukum kata don't come ban betendenti da kalenti ka batmai don't come ko ki pat ba bangi don't come ban le ban pen bet ya ka ni ka politics ka bakandriam ka politics ka ba thok ka ba syukur ka politics ka ba mutlak ka politics ka ba sulom le bat kalabo yang apa jadi haga bakum ka ni ka kerdan Ogi kum ka jala ba kum ka ri kaya ka ba play mai hangi ni don ya ki ba kodor nagalong spa maria nagalong abing ngam sipo jong ka khando ka spa ka ba don hapo ka khando ki mar hapo khando ki ba kodor ba ki ba rendo ni don ki lom ki wa ki ding ki si ki senteu ki sko dan semua sama hoitan ba bar bhai sheta bhai ko ki pai ba bali pai ba umi menta kumni kamdei bang shongship haga por bini senya the voice of the people party ni sha pek beng ni sha pek po ko aseng parti ke bisa sei pek ni position o dawan election emily kita ki political expert lari kita ki election expert ki ba khen ki ba dia ya ka election ki ai ki party ki ba khlan ki ai ki ba tolot mano ban jok na tu constituency ba tum ta ter o ki lai khen ki le dia ba ki lai jing khen ba kani ka party thmai kam pat poi shinu la de job tang shi sit la dam job shi sit la kim la ban job shi sit ken job oi ro Dadap collection job sangut mangi. Kinde threat. Ari kunu ki job hadu sangut. Oh kile ape athong ngi ban kali jingkali. Kaput ayu pile ayu bangi job nyong em. Nyem don put you em. Ni shulai bi shu pat ba. Ni yalap ye kane linti ke jingi. Lingo. Kini pat ki party ki wei. Ki seng san perthai. Ki ang kumnon sai pen. Kat nu kin shan. Kinamot bangi rugi lisrin boslam. Timot pangilid din boss kiyong yung sa pekay kanugin siyang Ray ka voice of the people party ka yeng haka nongrim ka bakal kular rigi patba haka por bangising nado bangising kini ki party kilasang man kanto ala jan election kalami kang kini gising tmai long kumbami utit haka por liur ngingong ngimde utit liur Kajimi jonga voice of the people party kamdei utit liur kamdei bangisumi tang ban senya ka sen san perthai banyala election kami naga jingjiliu jongi jimut ki jim perkhat jongi riuroma ki badon ya ka jingkit kle ban sandur ya ka lawai jonga chat mriu ko ki patba but kamdei kumboong u deputy chief minister ban pek namar kini ki party ki basenshar kia pek YouTube ha shano kali tolong meeting ke VPP kia pek oh pat ba uitut kiong ka pat ba song shit ya phi kiong ki pat ba song shit u deputy chief minister uang ba phi tan ki pat ba song shit ti ba shrik snap mi song shit atau phi mi ande da ji song shit phi song shit ba yo kiat phi song shit ba yo pisa song shit ba yo bamong Hana pini daga jing shongship long em ko deputy chief minister badan buram ko deputy chief minister badan buram dapat iteng kendat ya ke jing long nong eram kendat ya ke jing long rang ba jong pidi uni upai ba umi uklami daga jing shongship umi daga jing shirham daga jing teman kaba shrei daga donut bagi yoi daga jingman kalau wambyang aga chapne bagi sashi senpa kani gadi gadi shirham kaba mi naga donut kaba shrei chong daga jingman
bau pai ba uyu I ya ke jingkerman apa deh ke jingkerman kam deh ke jingle songship ko deputy chief minister Budan Buran piang la ini election na social media la job deh kini ndre sapek la poi kapor ndalami mentau pai dapat pisang bandrung mapi sa social media khot pai ba ndan bami khot meeting kat habalik namar kita daw mentala sedang paksa kating haga jakaban kerani gimat kumbangi lek ban pensyayu pai ba ban thu ya ka thong gi mat ki bangidam kai ka thong ga jingi kalau man rat ya ka jingduk kai ka thong ga jingi kalau ka thma persya ka bamsa kai ka thong ga jingi kalau ka thma persya ka jingle silang khmat kai ga thong gaji kong baka politics ni kam dei ban pin phami ban jalam baglai pai ba kam dei ga politics jaga jing pin her put ndega dei ban sandur ya ga taga la shai kalis ban hi kai pai ba ban empower yu pai ba ban pin ko bor yu pai ba namar ni kwa baga wai ga si the voice of the people party will one day become the power of the people voice of the people kasur ga jo pai ba hagoi ga si kan sakalalong ka bor ga jo pai ba kaban pengkla Hong Kong ya ga jila Meghalaya naga bamsap naga jingdok sha ka sinshar ga kharar ga khoi batsha ga jingitna jagari ka be ede ga jing